Kaperthei ka bangi syong bangi sa, kamlong, kum kata, kaperthei ka bamangingi perkhat. Ya ka ka bangi mut ka de ka jing shisha, ka de ka bathok. Shalindet jungkini ki baro, ka syong puri ka way ka organization ka bangi ju keren na kapor sa kapor, ka ba control ya kaperthei baro ka way. Ban pen klumar ya ka jingmut perkhat jungki briu, ban Wanlam ya ka New World Order. Batkin Wanlam ya ka New World Order, lengba kata ka project bakikot, ka project Blue Beam. Lada kani ka project Blue Beam ka urlong, kinumdan syu kita ki borders, kiri baper kinumdan syu ya uput usam. Ansa wenglut ya baro ki nyam, bat kandan tang ka way ka nyam ka ban sensyari ka perthei baro ka way. Bat ka technology kan saya le persya ya ubriu.